nang ni syakamat kal pantiket ye ki kertong na ki parti baper kan sas dang ban shongshit bha haba phai sha ka UDP shuwa u president jong ka East Coast Hills uba Titos W Khan u loong bahadu menta kiladon kumbalai ngut ki MLA na ki we ki party ki bakwa ban ya khunno na ka UDP hakani ka election ban wan wat la ya menta umpat kwa ban ya thu ye ka kerteng Henry u loong ba shen kin supply no khnang ba kin yo ban pen kre na ka menta ka lempung ba ka ban long hau araja kalian tu nga kumu bapek ya ka East Coast Hills kumbalong menta ki konstitusi barok khat ngila projek ya ki kandidat ki jungi but la syai ka sing indon ka Central Election Committee de si la syai ka sing an sa present ya ki tu kan itali ki konstitusi ki baki kandidat la long clear ka syong ha ka committee la ki song day ban perlait la syai ne am re na kalian ka jonga ngala long ready ban present kat tu kan itali ki konstitusi ki bala ready ki kandidat ka tu ka syong ha ka circle ya nu ka recommend te ka syong ha ka circle la da ki recommend artili ki kan ki kerteng ru ka syong ha ka Central Election Committee ban jit uwe naki tela da ka recommend uwe pada tengi hap approve uwe tengah ongi fi ka tu ka syong ha ka circle bat adu menta officially ngidang yo tang ya let's say ngidang UI tang ya ka kerteng jong ba sui te ka balong unofficially tengah 4 ban ongi kibun ila bandon kumba prangut kandai ngut menta em na barok ka wegesti pingpe jong ha kindon kumba lai sangut ki lokal GMLA di situ hadu mentam dan tang ba mensel la long clear